Luar ka Batesi TV, ka undi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki noile kai jongka All Meghalaya Traditional Wrestling and Pancreation Association. Kilayo ora ya kanam ladu bat ya kerdan beningkong. Haka Pancreation kabala jer keteng khmai daka Amateur Mixed Martial Arts. Ha barok kowe keperthai daka United World Wrestling. Haka 13 All India Traditional Wrestling and Pancreation Championship kabala long ha Mapusa Goa haka Pratrik bat ka khandai tarik kulalingkot arja punrio. Haka First Amateur Mixed Martial Arts National Championship. Ka kenhuni lekai jong ka jela Meghalaya. Kalayo khur hadu khandai tli kita kemaksiar. Nyau tli kita barupa bat khandai tli kita kemarnong. Nalor kata ka kenhun kalayo raru ya ka champion team trophy. Lingba ka jingjob ya ka Amateur Mixed Martial Arts Elite Pancreation kabala long ka buram bakrawi ka jela Meghalaya. Ya kani ka lumpung ilaka lapelong daka All India Traditional Wrestling and Pancreation Federation kabala penbaik na dong sedong daka All Goa Traditional and Pancreation Association. Ka Presiden juga Association ka kong Anita Songkhyang kala penpawi ka jingsong komen halor kani ka jingjob dan buram jadi kena ilaka ka jela Meghalaya. Ibrat how history haka Amateur Mixed Martial Arts ha Meghalaya daka bayok khore kani ka jingjob bat ka bolong ru ka kunhon bandingkong hakari India nadu belajar keteng ya ka Pancreation Elite Shaka Amateur MMA. Kublai pi baro ka kerteng jonga kadai Miss Lorenza Songkhyang but ngadeiru I kna lekai jong kane ka traditional wrestling ma but hapo ka world championship ru ngabat ru ya ka bronze medal jong ka world championship kumju ru ya ka qualified chapo ka world combat games te kani ka jingle chimenta jungi shithia chapo 13 national all India Traditional Wrestling and Pancreation Championship kabalalong hapo Goa, hapo Pedem ka hall kadi ka badminton hall, but katay ka habang ngilit simenta ha katay ka jaka ngilayo ben khur ya kita kemaksiar kumba arfu sautli ka gold hapo ka traditional wrestling, arfu lai tli ka silver, but arfu ndriu tli ka bronze. But kumjuru ha ka pancreation ngilayo khandai tli ka gold, pra tli ka silver, but ndriu tli ka bronze. Di kani ka jingjob jungi kala la ban ra ini sha kerdan team champion all over India kumzuru haka traditional wrestling nilayo ya ka first runners up di ngi penpau ya ka jing sungu ha ka bayadai bat ka association jungi kata ka all Meghalaya Traditional Wrestling and Pancreation Association kabadai ka senjuk kabalala ban select ini nang ni nampo Meghalaya banginyo man simenta siya katega championship kablalong hangte hapo Goa nga ay jing kubleiru ya I president I kong Anita Songkhyang kumjuru ya I general secretary iba ringkat nongrum but kumjuru ya I founder jong kaniga game ibade Sir Donny Arani kumju I ki manager ki coaches ki blayalam mingi bangin poi siya katay kathong di nga ay kublei ya ki khna nga ay kublei baro ki parents ki bla support kumjuru ya ki
make pa zonga ke bla support yang bangan poi shethe bat bangan la banwan ra ekani ka nam ke buram na ke benta ke jela kanu kai hoi hakabe dei bat ka kategori jong ki kena ni don shbon ba ki kategori kumna ka sub junior ni sedang ha ka absan kg ter seneng hado saupau ha ka junior gi sedang na do sanpau hado prapo lene khandai pau seneng bat ka senior ru kumta kumjo hado 100 plus kadon ka weight kategori jong ki kena bat ki kena kumjo mangaru ni la job ya ka kerdan ya ki takmak siar takmar rupa bat takmar nong ha ki kategori ki baper ki bala penyat nang thi te habaye dei bat ka jing yele ka shati hot ni kundu shibon ba ki jing e namar ba kum ha ka senior kategori ni don ya ka amateur MMA mo habangi le ka amateur MMA namar bangi one na kita ki background ki badan betang striking ka ni khamduna ka ground game te hendre ya bay compare pat ba kiwe ki states kum ka state na po Karnataka states na po kini ki Rajasthan kiwe kila kham tebet habai dei ba ground game namar ki de ki international players jongka MMA hendre mangi preng ni dang dunai ka ground games ki khna jungi ki dang dunai ka ground games te andeng lai persang kat bala hi lai bor la jong bat ilala benyo hadu kani te habai dei bat ka fun ma nakaliang jong ki khna nang hang ni ki badan ban ni menta kidan ki khna ki ba khlem pat yo ma menta ka sarkar ka aya kata ka scholarship bat ka cash award scheme na ka menta ki sports person kumbala ong i Sir Conrad ila the hadu prapo percent na gamenta ki khna ma na gamenta ki non olympic kumjor ki olympic sport te habai dei ba ki khna ki bala one thing menchim snem ti ki layo ki tu ki scholarship ki cash award ba da ki tu hingi penon kam mangin let shakini ki championship ki badang wan menta hadin andre habai dei ba ki tu khna ki badang sedang wan join thamai te kabon sin te ki lut be na pala jong ndan na mono ba ai ki shipya stingkaro te mangi pre bangila one thing ki championships ba menchim snam tingila yo kata ka support mo na ka government habai dei ba kanika jinglet chimenta shathi te nakaliang jongahi ka way ka message ka bakwa ngakwa ban pen pau shi ki khna samla ka long ba hagjing ya lenti jong phi kin bun bha ki breu ki ban kran bishni lese nda philaki ko kerdan ka ba philapoi shakathong ka ba kham he philapoi ki international kin bun ki breu kin man wan ban kan tho e phi ban kran e phi har kom rei phin dei ban snap ya kata pinya be ka la da fiya ya ka lenti ka ba bha klempap ubleiru num e engi wei pi wei te bo ya kata ka men sim snauret ka men sim bantur be chaprang bamdei ban kanran dien la dan kino ki jing e ki bawan haji enjong pi Kateng jong kadai Lucky Star kan modai song asa ha mandating but ngalaka ya ketika Meghalaya ka traditional wrestling hagawa pangi nang sulong man hakani hi kajing te kabun hi namar kungi ki sport person te mar ki weight ngi hap maintain ya ki weight mo te like ni hap kat ya ka weight every day ladang itam sigram argram eru long dah ni hapan yang thick yang 50 lah 50 down 55 mod 55 ni hap yang makin ki weight te kajing te kalong ka weather stay ru shit mo ki weight ki state ki khamjrong mo banyangi kasi rai lada ki jrong ru dele ra namar kajing ele ka te ka shong ha ka talent la ha ka sab bangila ya train ya practice mo tang tai Snow gadap dah ka jingkemen ka bakrau ba hakane ka sngi ka bamenta bangila yo ban pedang buram me gini khna kumbalai phun rengut kila yawan ban ya mi khmat na ka state jongi bani le ka sapo ka 13th international national traditional wrestling that preparation hapo Goa kini ki khna lai phun rengut ki wanra ya ki medal bat ka buram
ya kasih di barok away pada akan ni kapor ke pemerintah ngas ngoba ngin ai kajing kublai ya ikong Anita nong ya i Anita Songchang iba dei i presiden jongka ni ka snap jingir ka mo ka all Meghalaya traditional and pan creation team kabala dan hang ni hapok Meghalaya ya kemjuru ya i founder jongi is Dani Rani but iba perkat rengkat lang iba dei i secretary jongka ni ka snap jingir ka kebadan hang ni hapok Shillong ya mentah hak ni ka por niya ban priang buram ni kini ki khna ele kai na do ki khna ki ba san snem ro snem ha do ki khna ki ba lai phau sau phau snem sejrong ki ba wan ban mi khmat na banta ka state bat ki wan ra ya ka buram bat ka kata ka jing snow he na ka jing snow phieng kata ka snong ka jongi ka hamtam hapo ka Meghalaya hi bar ka wai bangi niya ban priang ni kini ki khna ele kai hak ni ka por ka bamta Aku tawal dan ska Sansnem Silver Bronze Sepenan balon champion là sai bộ cùng quả lịch dân nam kìa quảเป็นลงอยู่quảเป็นลบยังquảเป็นลงอยู่เรื่องเราต้องเห็นquảเป็นbalon champion quả tay sọt không kỳ cái nữa Kasnyam Tembok luôn là cái số kia giỏiอยู่ Yokun udah semua benda bertuan là cái Subang đẹp quá em phật bên lệ cái bên lịch dân Wah quả lông nhiều và quả bên dọc dân đó quả lông nhiều quả Subang sayaวันละใช่ใช่ Sekolah แต่ว่าแต่ที่โยกไม่ได้ไม่ใช่โยก Bronze โยกได้โยกไม่ได้หน่อยนี่โยกไปโยกร้อนโยกเงินครับโยก Ayo Bronze Tengah putus sesudah nakal tengah izaya song saa hamutong de wan leki lai leki chagua de am lai nationally am ha goa de ni don si kumba saupo plus kuntahi de ngila khur medal kumba lai pendru kuntahi te mengaruh ngala yo haka bel wrestling ngayo gol hapan Christian ru ngayo gol ha mas wrestling ru ngayo gol ha nagar wrestling ru ngayo gol te apang kata he kulisbon ka jusno jonga ngalai kai hastit demnya bon thanda opponent dala lek patchate sha goa nya kendo kum Kerala Rajasthan Karnataka shati la ba bon bala khampro ka experience nga namar ba ngaya kendo raki ngalayo experience la deru tengah sutunat bah bat ngalayo experience ru bat ngalawan wa nam ru ya ka Meghalaya hi bat ya ka state sungi hi Chungahi kadai ban practice bha ladangi hi practice gi ladangi hi ngidan sensorit ngi practice ngintur besaprang buat ngapre ya ki ba keren ha ka chinga dan hi bon ba ki ba keren ba bisni ki ba bisni ma buat ngap buat lektur besaprang
adangehi ngi dan sip ladangehi ngi dan confident ngin banra de ya kan job to bakar teng jonga kada sumar Maryland warjri nga shong sa apo like kor ton mon ti nga wan hangni nangamta kini kena mo mga wan yalami kini kitim ngalong as a team manager ti i founder jongi ide is Doni Rani i president ide i Kong Anita Songtiang but i secretary ide i ba rengkat lang nongrum ti ngil masmi grup jongi kadai ka MSMA team ya kadai ka All Meghalaya Traditional Wrestling and Pancration. Kajing syam jongi te kalong ke bejenjari nomor bekibun bahamoy na bialik bangialam te ngisong komen ruhi bang niyo ya ka hakapan Christian niyo first runners up te niyo champion te haka traditional wrestling pan niyo second runners up kajing le jongi kalong artayo te ha tang artayo hing le sti ka pan Christian MMA amateur MMA niyo kandai teliu gold teliu silver but teliu bronze haka traditional wrestling pan niyo arp south teliu gold arp lai teliu silver but arp teliu bronze di kena kidan hadu sapuingun ki nadu ki sub junior hadu ki senior abya nakliang jonga kumu astan krishnong jong krishnong rating penpau kajing kemen bat kajing so sarong namta kini kena kibla wanra ya kaburam ya kanam ya kashnong bat ya kajela hi barok kawai te angai skam ba ha kini kisnam ki banangwan ha ki tournament ki banangwan kinangla susu banle khamba bat bakinang poi bakinang jam sakmat bakin wanra susu ya kaburam ya kasnong ya kajela ya kari kasi borok kawai te ngasu ai ka message kawai ya ki kena bakin but ya kinuksa jong kini ki ba wanra ya kanam ka borom jong kasnong ba pimdai ban kanran din watla ha ka jingem jopi idon bon kiding penkyang ndrai pimdai ban kanran din pimdai ban pendam miladi ndrai bakin yai persyang bakin yale ban wanra ya kanam ban simenta ha ki jingla kai ba per om tang ha wushu andai ha kinu sports namar kajila kai ka sports kadai hi yang pementai kalau ada kaplang ja te nga ai men sim ki baginang jam smat baginang la susu ban kai bat ngaru kajingero ekini kinong yalam ki coach ya ki kimi ki pa ki bai men sim na ba kini simenta bat kajing persilur jengki ban simenta ha ki sports ba per kawan ra sisa om tang ya ka jengkot jengkia ndai ka pelai ru ya kijing sniu ki babun kamtam ha kane ka juk bamenta pi kijing sniu bamenta ka bala harukum nadu ka kiat drugs ka kamtu kamtim ndai ka jingi simenta kane kijing la ka sports ba per kalong ka penwanra kawanra ba ka pelong ikna bikin klet ya kini kam sniu ki ba harukum te tangata ngamdan isu kubesibon